U Bah Pynïaid Sing Syiem ba dei MLA bad MDC barim jong ka Mawryngkneng Constituency u la leit ban sngewlem ïa ka ïing ka sem jong i Heprit Kyrshanbor Kharmudai iba la jah noh na la ïing mynnin ka sngi bad la lap noh ïa ka met ïap jong i mynta ka sngi ka 9 tarik u Risaw 2025. U Bah Pynïaid haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi u la ong ba kane ka jingjia shah pynïap ba man ka por ïa ki khyllung khynnah ka long kaba pynkyndit bad pyntieng pynsmiej ïa ki paid nongshong shnong ha ka jylla hi baroh kawei. U la kyntu ïa ki bor sorkar lyngba u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ba ki dei ban shim khia bha ïa kane ka kam khnang ban teh lakam ïa kum kine ki jingjia. To na ka liang jong nga, mynta janmiet nga ïoh ban wan rung hangne ha ïing jong u Heprit Kyrshan Kharmudai, ïa kaba la ïatip baroh ïa ka jingjia kaba sngewsih kaba naduh mynnin ka janmiet la jah na ïing bad mynne ka step la ïoh ban lap ïa ka met ïap ka jong i hangtai hapoh jan lynti shane NEIGRIHMS. Te kane ka long kaei kaei ka khubor kaba pynkyndit bad ka khubor kaba sngewsih ïa kaba ngan tip ïa kum kane ka jingjia. Te hooid wat la ngim pat ïoh bha ka khubor na kaei ka daw. Te la long ha kano kano ka rukom ruh long ngi sngew ban pynrem ïa kum kine ki jingjia. Bad kumjuh ruh na ka liang ka jong nga shimet hi, haba ïadei bad kane kaba jia mynta ka sngi ba jinglap ba mynne ka step la ïoh ban kren bad i Bah Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister, bad peit ka Home Police ban kyntu ïa i ban pynstet lehse ban wad ïa ka daw jong kane ka jingjia bad ruh ban leh bad kaba donkam. Haba ngi peit ïa ka jingjia lehse ha kine ki khyndiat sngi khyndiat taïew, ha kaba tang hapoh shi bnai la don artylli ki jingjia hangne. Kawei dei ki Heprit Sapira iba dei sha nongrah shatei sha Rei, te bad mynta bad kine kiwei pat Heprit ba dang hynñiew snem. Te hooid kane ka lehse pynkyndit lehse nga shimet kane ka imlang sahlang kaba ngi im ngi sah. Bad ngi hap hi nangne shakhmat ban long kiba beit ngor, ba adkar, khamtam ha ki shnong ki thaw. Bad nga sngew ban ong ngi don ïa ka bor shnong, ngi don ïa ka bor dong, kaba khamtam ruh ka jingtreilang bad ka bor jong ka aiñ jong ka police department ban ïatreilang na ka bynta kano kano ka ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew ha ka shnong. Lada dei ka dei kano kano ka jingsniew ruh nga sngew ba ngi donkam ka jingtreilang bad ka jingsnoh kti jong ki paidbah haduh ki nongshong shnong bad ka aiñ. Nga sngew ba dei da kata hi ka lynti kaba lah lehse ban ngin weng ïa kum kine ki jingsniew kiba don ha ka imlang ka sahlang.